Hero itrai yang songpai pi shikanika channel bat menta kasni nya pecha pangka Jingkha ya Ïoannis Nongpynbaptis. Kapor ke Elizabeth te kaladap ya kabankha te kalakha kun shinrang te ki paramarchan bat ki kurjongka kila yos ngau wa utrai ulapan krau ya laka jing isin yaka bat kila yakamen lembat ka kala jiaru baha ka bapras ni kila yawan ban ot share ya utau kunlung bat kin saai kerteng ya u ha ka kerteng u kpa jong u usakharaya ika kami jong u kala ya thu bat kala ong kumta hanrei on khot u Ïoannis ya u ki te kila ong haka amdan u weiru na ki kur jong pha ya u ban la khot la ka kne ka kerteng te kila kali da kidak ya u kpa jong u kumno u umon ban khot ya u ulapan te ya idiang lang knyap bat ula tho u da ong u Ïoannis long ka kerteng jong u bharo te kila sngo kendet lapli te ya ka shentur jong u kumne ru mat ya u thlie jong u la palat mat u la kren u da ya ro ya u blai te ka jing shap tiang kalangat haba ro ki ba shong saudong ya ki mat ya kini ki paro lapan bana kaleng karilum jong ka judia baro ru ki bala yo sngo ki la bu khop ya ki hakido nu jong ki da ong une u kun lung shisha u ban long kumno te ka kti utrai kala long lem bat u Blay shibun blay un kerkuye pi na kermen pi yo jing mentai